UMP ka Lok Sabha Dr. Ricky Andrew J. Sengkon ulang bagi jing temu ke sokal India ban ke saina kalong ke babha Henry kamdai ban sule de kabor Henry kadai ban thau ya kilat ki lenti namta ki traisnong ki trajaka ki basyak ta na ka jingdu ki jaka ki puta habakran mentakasni ka apu pratri ki jembang aja pesan Dr. Ricky ulang ba kanu ke bale dai ban le da ka jingkit kli na kam ta kalawai namta ka bha kamet jong ki bre basa akhaput ulang ba kadon kam man ya mil jingmut ba bar ki trajaka namal ba mano ki persya lada ka kta ya ka jaka ka puta la bang kedau ba dang don sibun ki jaka bumpat ke sainasia akhaput ka India badon hameklaya khamtam hag benta ka khasihil na ka jing persya ki traisnong bat kumju kidon kisnong ki badon hasenda mau put apo ka jing jingai ka basis pa san phoyat na mau thum namal ba lada ke saina lakin hap no shabar Patu kucing ker sainar sha ya kaneka border reng kam India Bangladesh kaneka mat ka ba ton kam ba kam ka ba kumpul isni tamba gaju ka por sha bakin rai kata nyamde ban klet baki don ki parament sem ki ba corridor ki ba don ki jaka puta jongki hantu ki ba longka kalat ban kamai jakpo jongki te kumta na kalyang ka jong ka sarkar India la don kanu kajing temu jongka bakan le ya kadu bakam ban ker sainar sha ka hapru ban berkhatru ya ka bha kamyat ya kalawai jong kitu ki ba shong tu kamla ban shu ba be kuntu ka ban thau kilat kan tiru iki namar manu ban dapan biang iki kam ka jong ki ban ti tai ba don kam ye na kalian ka jonga na kumbang la grand has been ke border India Bangladesh India bat ka jela jongi bat kane ka jela Assam ngan yai kren bat ngan yang yai kren tambah ju ko por na ban biang kali ba kanu ka pagile ngi di ban le daga jingket kli na ga ta kalawai kum kitu ki ba shong basa po poda ngemla machu ban shim kanu ka rai klem da perkhat pada ya kabha kamyat ya kala sha kala shismi chonki ya kenjo bandaya merjing mot barki kenapa kanam kta wei banum persha lada shu kerno bat ndo no ya ka moi ka treka kta kar manget bapiru manu kin persha kena takadau dan kam ban kanu ka bagile ya ban le takaba petu ya ka shai kala shisi chong kitu ki basakta